sab ai ka kol ka batang da kisakon jong ka Al Nassr handrai kamla ban penlem ia ka Al Hilal ha ka Saudi Pro League pedang singomba ipi ki paralong ki baju singau tenan ban pe ki video ha ka ne ka channel ha ka jingela kai jong ka Saudi Pro League ha pedang ka kan hun jong Cristiano Ronaldo kata ka Al Nassr percaya ka kan hun jong Neymar JR kata ka Al Hilal ha ka ne ka jingela kai wala ka Al Nassr ka leo ban tap gol tăng đại kisakon pen ban kamla ban penlem ya ka Al Hilal jet bakadai ka tim kap khain bor ha ka Saudi Pro League ha ka ne ka jingela kai utales ka jong ka Al Nassr ulaya ban pen khi e ka jar ha shwa ban dap shiminit ka jingela kai kata ha ka santo ar second bat hado ban dakut ka kelas step ha ka ne ka jingela kai ka Al Nassr ka latam ni ka Al Hilal da chiko lanon handrai ha baban man teng ya ka kala ka baar ka Al Hilal kum bakadai ka tim ka bakhlain bortam ha ka Saudi Pro League ka le khun hitriang ban yo pen phai ye ka ni ka kol jong ka Al Nassr ban dai ha ka minute ka ba han nyau phau nyau ka Al Nassr ka le bat pen phai ye ka ni ka kol ye ka bala thap da usawik kum ta hado ban da kut ka jingela kai baro artli kitim kila kun no da ka jinge khai da mar la chikol lưng ba ka ne ka nam ye khai ka Al Hilal ka dang bat hi ha ka kerdan ka ba ha khle do ha ka me je khan pon jong ka Saudi Pro League da ka bayo ban khor Arfan poin na ki kenda sen mi madan da ka batam tang da chipon ya ka Al Ittihad ka babat ha kerdan ka baar ka bayo ban khor Arfan poin na ki kenda sen mi madan kat baka Al Nassr ka labat ha kerdan ka balai da ka bayo khat kendai poin na ki kenda sen mi madan Kublai Shibon ye pe ki paralong ki bajus ngau tenan ban pe ki video ha ka ne ka channel ngin sken do pat ha ka we ki video Kublai Shibon